Para bangej bad paralog baro. Kabalang kari bad kajat benriu kajot kapra. Namar bun kit khot jong gayeng gasem kila chate mrau ha ki jingdi bu ai bapher. Khamtam ha kakyan bad udrong. Kajingkren balungkot bangan aya phi menta galong saphang kakyat bad udrong. Kakyan bad udrong kidai kabi besir khay jong gajuk menta. Kine ar kilapen kela khongpong ya gajing long bre besisha. Na gajing bha sya gajing sneu. Na gajing ko jing khya sya gajing pang jing sitom. Na gajing rospa sya gajing duk jing gardu. Na gajing imslam sya gajing yap kloy. Bat kiwei. Bun kibalangom ha kine gajing di. Ki kwa ban light na gajing sya te mrau. Henry tang khandiat ki bala banjo. U Petrus uong yakum kiri kibriu. Namar hagata kaba ula syarem ukella umrau. Henry kat ki bakwa ban yat no ha galanti jo gajing bha. Kadon galanti ban poi sya gajing bha. Kata galanti gadai Jesus Christ. Haba kibreu kulatem ya kajing sneu jong kakya baru drong balaipan kidang kwa bandi kakita power kajubab ya kani kajing keli ka ong dan gerukom im kaba I kum kaba dei hau briu hause haga bakun kapoi syakayang swaba kakyan bat udrong kin penjenjar bat penyap kloy yau briu kaja shua kini harum hakisau benta. Kabenta benengkong. Kapen suki ya kajing tray kam git khonmen. Kapen glad bin. Kapen kluma jingbot. Kimla ban penyap her kanu kabadai bar kanu kabalai. Kapen syo sam thia bin. Bar kiwei di kijing pang. Ui saya uong. Kitu kibakarni ha kadi. Kipanga ba kilabuat ki halla habadi ki bakla ha kajingyo I ki jentun haba raikam raijam kabenta baar kapen stat ya kajing traikam kamen kapen slur kapen kwa banle ya ki kam auria kam penthan kapen terkhong ya ka sentur kapen daj ya ka khmot kapen mi sem bat kiwei kakita pawar ka ong ya kibala kerni hagadi buai hangta kajing kerdu kan lap kan san ya u tang nap markumta ulajat jendu artan kabenta kabalai kapen kela ya kajing long tenrai ubriu kumba udai banlong kampen samthia kampen thangan kapen klain bor kitet snam kitet stat bha bat kiwei ka bible kam da kren shai bha shaphangkani Henry ka kren shaphang ka jingkta pasir khei jong ka kya ka ong kitu gibala karni hagani ka jingdi ki khmat jong phi kin yo I ya ki a ki bakhla barga jingmot jing berkha jong phi kan ben mi ki a ki bapathar philong kum ubathia hapdeng durel kila tangon yanga phinong Henry ngam syam lelei kila syo yanga Henry nga klem da sngo lanusya ngan kendin syuk nga ledi biang kabenta basaw kapenduna ya gajingpang bar kapan sngo tenat ya ubriu kapan yap ya kajing sngo kapan kluma jingbon kapan jaitu kapan terkhong ya kamet kaphan bat kiwei shua ban penkun ngakan tu ya phi baro ki basya skor haba gajing im jong phi ka kluma phi du jingkermen bar phi ku slai ya kalawei tu kan mau bha
Haga jaka bapin pai syaka kia bat udrok ban penklet ya ka jingku slai jungpi tang sipor tu pai no xiao blei wala ban weng bat penkot shijunam ya ka jingku slai jungpi baro kublai shibun baru blei unkur hudo ya pi baro